Kat kum kita long kubor la yatu ba hadien ka jingsha pyniap jong ki arphongot ki shipai India. Ha ka jing ya khun ka brang shudep jiashen hapo ladak. Kadon ka jing ya persha ka bajur hapro ka wai ka India kham tam hapo ka wai ka yau ka bla ai kerteng ka Hong Kong market. Kani ka yau ka don hajan Siliguri ha West Bengal. Rengkat ka jingong banadu menta kasngi nginom sha shu banthit ya kitiar China bat nginom sha hiru bandi ya kitiar China hapo kani ka yau. Kani ka de ka wai na ki yau ka bapau nambha hapo ka India. Katkum ka jingong jong utapan saha General Secretary jong ka Hong Kong Market Business Association. Ulaong ba shen kin sapen kalano ya kani ka kerteng jong kani ka Hong Kong market. But nadu menta kasngi ngilarai ba enam shu yanu bakindi ya kitiar China hapo kani ka yau. Ngin ya le banthit bat diru tang ya kitiar ki badai napo ka India. Katkum ka talong kubor napo ka new agency PTI. Layatu ba hadin ka jingya kren jong ka India bat China hadin laisngi ka China klap pelai no ya ki ngut ki shipai kentup arngut ki shipai bahedu jong ka India. Katkum ka talong kubor napo ka military sus ka bala penmi hakasngi palai kala ong shu bakidon kumba nyop honrungut ki shipai India ki bla sha penshitom haki shipai China. Khat prangut ki dai ki bla men saujur bat san pu prangut ki dai ki ba shu men saw malu mala. Tetang kini ki kubor kublai shibun.